kana ka video ka bam ta mo ngan hikai phi kumno ban ad ek bang kau bat kumno ban set up ek katak mo te katak bar ka bang kau te kumno phenle namar ting ting kidon kibiru mo te ha nyala bisna ka video ha ka Facebook te hendrai ting ting mo nga yak tu ka video ka bang sna nga susna da ka lesing nga sim da ka screenshot mo te ting ting ka jenjar ban suthu pasaku ting ting ro kibiru mo ki khamyo page nga try tu ka video te ka ba ting ting ki bakla te hakane ka video ka bam ta ngan hikai bhai phi te ngis khem mo hakane ka video te phin sa suthu no sai te ngan pin ilang da kana ka screen recording te kumno bade phin ad ka ma kau te kumno phin pendap kitak kumno phin le mo te nado basang hadu bakut ngan hikai step by step ikane te ngis khem phin sa page bhai hakane ka video te to yang ne page no mo te page men ta mo ngan sedang no ikane ka ayo ka screen recording jonga hakane ka mobile ka jonga te kumno bade ngan hikai phi pendap mo te page yang ne te kane te kadai ban kayo pan set up tang ka subscription mo te phin ai be hang ne finish set up te hang ne te ka don ka wei ka bang baklam tu nadu mun swa mo te ba bakla te la de ayo te ai no hang ne ad niu ken ad no da ka wei mo te le no da ka wei te hang ne pa de phin i hang ne mo fast nim te hang ne fast nim philaban pendap ka kerteng ko jong phi te kane ka last nim philaban pendap ka jat ko jong phi te hang ne ka date of birth mo phi ai ya ka snem ko jong phi ka snem kha te hang ne pat hang ne po mo country phila pan pendap ikari mo kadai kari India te hang ne phin pendap te hang ne mo enda phila dep hang ne te phin la dep kerteng kini ka jat kesnem kha te phin ai be hang ne next te enda le dep ai hang ne te up ka slow ka wak mo te hang ne mo ka ba kong sam tam e phi mo kani ka enter business info hang ne la da phipa kla mo sibun ki perlok ki sem jeng e ba hang ne te namar la da phipa kla phi haban report sha kani ka payout te ka slam ba ting ting ban kan reply phi mo la ne kan jubab ya kita ki jing solve jong phi tak problem mo te hang ne kemut phi de ben page ba te hang ne mo kane business type kemut page mo phin ai be hang ne individual mo hang ne ha ban kong du mo individual sole operator ne o sole proprietor te hang ne phin ai be hang ne individual ne sole proprietor te enda phi ai hang ne te katuga India kala long kum to hi namar page ba mo hang ne la da phi bakla ka janjar te ka janjar ban ayo mara ka pisa ko jong phi kan sa pending wait kampoi mo sa kabang ka jong phi la da phi la dep ya kane ban sa ka bang ru te ka janjar te la da phi yo ai bakla hang ne da ki wei mo te phi don kam e phi ba phin report mo pan report cha kane ka payout phin report mo ba kan ai biang phi ban le da ka wei ne kan change by automatic mo te kane ka mut ka dei be hang ne individual ne sole proprietor te nang ta hang ne enda la dep ai hang ne te phin ai no hang ne next mo te hang ne pade mo hakane first name middle name bat ka last name te hang ne kat ba phikwa mo la da phikwa pan pendap ne phin pendap ya kane ka first kane ka middle name ka long te don kam ban pendap tang ka first bat ka last te ka tar ka long mo te hang ne ka phin i hang ne mo primary address te hang ne don kam ban pendap mo ka sinong ka jong phi te phin is hang ne ka city mo ka dong ba te phila ban pendap mo nga thai bar te ka dei ka Shillong te hene ka state ka state ka Meghalaya pin code phila ban ai pin code jong phi mo kano ka district ka jong phi te phin i pade hang ne phone number te phone number ka mot phin ai da number phone ka jong phi phila ban pendap da phone number jong phi te hang ne pade email mo gmail hang ne phila ban pendap da ka email ka jong phi mo phila page ba ka gmail page ka play store ka jong phi te kumno ka gmail ka jong phi number ba khamsuk mo la da ka shwa ban poi ka pisa la ne shwa ba ka transfer can send message shwa ka gmail te ka send shwa kata te khana ban suk mo te ka suk phi te sa hang ne permanent account number hang ne ba tho pan mo te hang ne don kam ban pendap ya pan card te pan card hang ne phi don kam ban page ba hak tu ka pan card ka phi number pan card mo te sa hang ne endal adep kum ne hang ne te phin tik hang ne by checking te naktas I next te ngan sa ai be no next mo anda phila dep kin te tang ba phin pendap shwai kine barok kin anda phila dep pendap kine te phin sa ai to next te hang ne pade mo phila badi hang ne ba account te ka ba account la ne phila ban ai hang ne wire transfer la ne ka ne ka PayPal ru ka long mo te tang ba ngong phi kum bang ong ka khamsuk e phi mo ba phin poi kloi ka pisa la ne phin yo kham kloi mo te number $100 mo ka suk e phi karon kam da phi ata ka ne ka ba account mo ka khambiang te ka khamsuk mo te shu don kam benda pendap bun jat mo te henry shu pendap tang IFSC code bat number account te ka khamsuk e phi ba phin ata ka ba account pe hang ne mo te enda phila da choose pitik be ka ne ka bank account te enda phila dep tikum ne te phin scroll support mo hang ne po te phin i hang ne
IFSC code bat u nomor account bank account number te phila ban pendap hang ne IFSC code jong phi bat u nomor account tang ba phi de ben page ba ken page ba ken IFSC code ha ka bank jong phi te ula ban long kum no mo te page ba IFSC code bat nomor account de don kam man check ba kham tam nomor account le phi don kam man check ba te yo ba poi saki bro mo te enda phila de ban ai hang ne te phila hang ne link te pendap chua te enda la de pendap te sai hang ne link pe au method te hang ne mo hang ne kan pha at phi sa katak mo te katak phi don kam ban at saya katak enda la de katak te phila de sendon mo te la de atat te namar kari katak ru pej ba te kala khamsuk te khamsuk phi mo ka ban kong tam ko ong phi la phi bakla to business start namar ko to de phi bakla te ka janjar ba te rai da phi la ai hang ne ten ai be hang ne atak info mo te ai be ne atak info te pej mo ngi pej ka slogan network jong a te hang ne ka ban pho thoi phi ka ya ka password la ne ya ka nomor phone jong ka ne ka Facebook jong phi te la ka pha kum ne phila ban badap ma ne jarang phila ban badap phone number hang ne po kan pha badap phi da u password te rai la da teng mo kam ai re kum ne ban pha badap kum ne te phila ban shu ai be hang ne continue te kala long mo page anda phila de pendap ya ka password ka jong phi la ne teng ga shu pha ai be kum ne mo continue as ka kar teng jong ka Facebook ka jong phi mo te phin ai be hang ne continue as mini vlog mo te ka jong phi te ga ai ka kar teng ka jong phi ken te phin click be hang ne te anda la de click hang ne te ya app phang mo te mar ba ka slogan network te hang ne mo te hang ne abdaran kam than mo ban pule hang ne you are US citizen mo te hang ne phi ai be no abdaran kam than ban hang ne po ro mo you are acting and te hang ne ro phi don kam ban ai be hang ne no mo te click be hang ne no te tang ta hi ngai chu ba tai kham suk mo kham longkot hai kham shot kham suk ba te chu ba tai bi tang ki ba pandap ta nai pule than nai ki ai mo te rai phi ai thu da phi pet mo te tang ta him to te hang ne pade phin i nei jorang mo select one hang ne phin click phin wat ka ri India jong phi mo te phin wat ka India te ai India mo hang ne select one chana ka India anda phila de ai kum ne te phin ai hang ne ha po mo hang ne ai next hang ne ka address tu phila ban tho kan mo ka ka sinong ko phi la ne ting la da phi kwa ban tho ne phim tho ro ka long hi te da phi kwa ban tho re ro shu ai no hang ne next ka long mo te tang kum ta hi te hang ne ro pat pej mo hang ne phin ai hang ne next hang ne ro mo te hang ne pade ka tak mo hang ne ro phi don kam ban ai ka ka tri mo hang ne te phin chi wat i ka ri la jong mo te wat na ka ri chano ka ri ka jong phi ri jong India mo ka India tam ta hi te sim ka India te da phila ai ka India hang ne pade phin ai hang ne next mo te hang ne pade phi don kam ban ti hang ne bat sa san mo ka san ka jong phi ka ba phi de ben kan mau mo te kan mau ka san ka ba phi enda phila de san phin ai be hang ne next namar ka san mo tu ka first name ka last name bat ka middle name ka first name ka middle name bat ka last name te hang rai la da phi ai tang ka first bat ka last te tang ita hai phi san tang ta mo te rai la phi ai lang bat ka middle phin ha ban san lang ta ka middle ro mo te nga try phila so thu mo te sa ai be hang ne next te hang ne pat de enda la poi hang ne mo te hang ne phin score chapo mo score chapo hang ne te phin chu ai be hang ne submit form mo te submit form tang to hi te submit form te enda phila de submit form te la de atat hi tang ne hi te hang ne pade hang ne mo chu ai de la poi kum ne hang ne tak profile ti phin ai hang ne don mo te kum ta hi ka la long tak kum ne mo te tak kum ne ka la long ngit scam ba phila so thu ba mo ka ne ka video te ka ne ka video ka bam ta ngit scam ba omdan chu uwe ba khlam nang ban at ya ka ba kau te ngit scam ba 100% phila so thu 100% phin nang ba ban padap la jong te omdan don kam than chu ba phin dang janjar la ne phin dang sem jinge te la hikai kat ne mo step by step te ngait ba phila nang ba phila so thu ba mo te ha ka ne video la da phim pat so thu te su ba sa ong te namar kan kum ka jing ayu jonga te tharai ta kasuk mo tang ba ari ka ba kau kam da dei mo ka ba e te kasuk tang man serap ka tak ba ka ba kau te la da dei ka ba e te hoi ken ke e rai kan ne ka ba suk te phila ne ngit scam phila nang mo 100% te tang kan ne khobli sibun